Sisisian pat ke step ke ba sok ba ke ba kemen ya pi baro ki baju pet bat syak skor ya ke tien ke jong ublay ling ba ke ni ke channel ke Good News TV ka phang pedeng jong ka jing slok ka ba ling kot na ka tien ke jong ublay ha ke ni ke step ka long ki lightly ki jing job u Abraham ki lightly ki jing job u Abraham lani la dangi bu ka tien pareng the three tests that Abraham passed. The three tests that Abraham passed. Ngila ban syam ye kini ki lightly ki jing job jong Abraham na ka kitab Genesis kalenong ka ba khat ar kalenong ka ba khat lai bat kalenong ka ba ar pu ar. Kitab Genesis kalenong ba khat lai bat ar pu ar. Ki lightly ki jing job u Abraham. Ka jing job ka ba ningkong. Lani ka first test ka bu Abraham ujab kalong. Uya siya ka jing bomtip. Uya siya ka jing bomtip. Kata ka day ka jing job ka ba ningkong u Abraham. Uya ya ka linti siya ka jing bomtip. Min ba u Abraham udang don nyaw pusan senam karta. Ublay ula kot yu u ban ikno ya ka sinong jong u ka sinong haran. Ban ikno ya la kikur. Ban ikno ya la ukpa bat ka ying ka sem ka jong u barok. Batru ban let siya jaka ka ba ublay un sa pen iyo. Tip siya ay ublay un pa iyo. Henry uhap ban siyat bed da ka jinget. Uhap ban yat siya ka jing bom tip. Hapdeng ka jing bom tip. Ladang ipuli Genesis nong bakat ar ka dukat basaw ka itu yang iya ka ni ka benta. Nga perkat haladi. Lada u Abraham un kintaj ya ka jingkot ka jong ublay. Kanja ayu ya u Abraham. Ngitip ublay jongi umju penbor unom penbor hiru yu Abraham un penmi da weipat haga jaka jong Abraham bat ngin jindala yo sngow ya kanika kerteng ka jong Abraham lada un jindala kentat ya kata ka jingkot ka jong ublay ban ya ka lenti jong u Henry u Abraham ti ula job lani ula pas ya kanika tes ka beningkong ula kok ngu, bat ula ya daka jinget ha ublay. Ula ya daka jinget, siya kata ka jing bom tip, lani siya kata ka linti ka ba tip siya ay unlet. U Abraham usngap ya ka sur jing bata jong ublay. Wat la ka laway tip kan long kumno, Henry u kok ngu, bat u ya daka jinget, siya kata ka linti ka ba tip siya ay unlet. Kani ka pinken mau nomor kata yang abat dia piru. Kani ka jing jong abat jong pi kadai ka jingat linti. Hapedeng ka jing bom tip. Lani langi bu daga tien pareng ka ong journey to the unknown. Journey to the unknown. Hapedeng ka bakum kata ngi kai ka bangi don kamban le ka long ngi haban wat bat ngap ya ka sur ka jong ukin rat. Ngap ya ka tien ka jong ukin rat. Bat yat ru daka jinget. Wat la ngim tip siya ay ngin let. Wat la ngim tip ka ay kabanjah ka jing jongi. Lani ngim tip ka ay syanu ka ni ka jing jongi kan yalam. Henry ka ba don kam yang abat yang kalong. Bangi haban yat kumba u Abraham u yat. Yat ya ka linti siya ka jing bom tip. Da ka jinget ha ublay. Ka jing job ka ba ar ka ba u Abraham u job. Lani ka second test ka ba u Abraham u job kalong. Kajing itanat perthai kamla ban kring yau. Kajing itanat perthai kamla ban kring yau Abraham. Haba ula job ya ka tes ke beningkong ublay ula bu sekat jing tenju ba ar lani ka tes ke ba ar yau Abraham. Kajing tenju baki ki ke bakinja perthai. Ki jing tenju ya ki khamat jong Abraham. Hang niru ngin syam bau Abraham ujab. Ngin pai siya kaktiin ka jong ublay Genesis kat lai ka lenong kindai hadu kat ar ka dukat. Haga jing ya linti ulot ula let lang badu Abraham. Ki jingri bat kispa jong ki baro arngut kalabon hadu kata-kata. Kim la syu manya let lang. Namar la dagi ya let lang. Kan wan ka jing ya kaja hapreng jong ki baro arngut. Kum tagi hap manya khlak no. Laga jong ka linti ya jong ki. Hang ni ngin iyo Abraham. Kum uta upasan jong ulat. Lani kum uta ubala haswa jong ulat. Udon
ya ka bor bo unjit shwa ma u namar ula kama shwa. U don ya ka bor bo unjit shwa ma u bat hadin kata unsa ailat pat ya ulat banjit. Henry ka ai ka ba u Abraham ule ka long. U ailat ba ulat unjit shwa. Bat hadin kata unsa jit ma u ya ka pang ban let bat ya ka pang ba unsyong bat unsa. Ulat jit ya ka Jakathem ka Sodom bat ka Gomora ka balong ka shnong jong ka jingjat. Henry u Abraham jit ya ka jing itanat perthei. Henry u jit ban yat ha ka linti ka ba u blay u khat ya u. Ka jing khat sha Sodom bat Gomora sha ka jingjat. Henry ka jing khat sha ka ri jong ka jingkular. U Abraham sngo shim itanat ya ki them berjengam juga Sodom bat Gomora. Henry u penlet jing mut ya ka thong ka ba udon ha ka jing im jong u. Lani ngilak man ong da ka pareng he focus on the goal. Ka jing itanat perthei kamla ban kring ya ki khmat jong Abraham. Kamla ban bat ya ki jing mut jing perkat jong Abraham. Kani ka benta ka ayanga bat yangi ka jing hikai. Ka jing hikai yangi kom ki khun bala sius pa ka jong ublay kalong. Wat itanat, wat ibang ya ki jong ka perthei. Namar kini kimla ban ai jing im. Henry kin lam sya ka jing jot. Penlet jing mut ya ka thong ka mangi don. Ka ba ka jing khot shaneng. Haga ni ka jing im do ru. Ngi don ya ka thong ka jing im jongi. Wat ailat ba ya ka thong ka mangi don. Ki jing sngob ha perthei. Ki ba tang shipor. Kin tu no lani kin kejap no. Ya kata ka thong ka mangi don ha ka jing im jongi. Manga mapi nganget ngidon la ka jong ka thong ha ka jing im. Wat pai sya ka mon lani sya ka diang. Barabor kalong ka ba don kam. Ban kin mau ngidei ki ei. Barabor ngidon kam ban kin mau ngidei ki bala sius pa jong Jesus Christ. Ngidei ki khun jong ublay. Bat kalong ka ba don kam namar kata. Ba kum ki khun ki jong ublay. Kum ki bala sius pa jong u. Banginom klet ya ka thong. Jong ka jing im Kristan. Bat ban sya. Baga jing itanat perthei. Kan kering ya ka jing im. Jong ha ba jong pi. Kabalai. Ka jing job kabalai ka jong Abraham. Lani kata ka third test ka ba Abraham u job kalong. U yang scam haki kular ublay. U yang scam haki kular ublay. Kasara ka tengah jong Abraham. Kalong ka ba lingki. Henry ublay ula pendap ialah ka kular ka jong u. Habaka sara kaladap kandai post nem karata. Karata ka ba desu ya ka ban nang kanang pun. Desu ka pori ka ban nang yok hun. U Abraham ula don shispa snem. Kawan ka jingkular. Ya ka sara bariu Abraham bakin sa yok hun. Bakila yok hun. Kata ka de ka ublay upendap ya ka jingkular jong u. Henry ublay hang ningi yo ipat. Bahaba ula airu ya ukhun. Ula tenju biang sesisian yo Abraham. Ula pa ban ai ya ka jing ai ngu thang hakmat jong ublay. Dak baknya ya ukhun jong u. Ya ukhun batang marwe jong u Isak. Larangi puli Genesis nong ba arpu ar ka dekat ka ba ar ba balai ka yethu yangi ka di ka benta. Ba ublay u ong yo Abraham ba me men kenya. Lani men ai ya ka jing kenya khmat jonga. Dak ba kenya ya lau jong khun batang marwe jong me. Hang ni lada u Abraham usat la ru. Onom dan menu batip ya kani. Dai tang u Abraham bat ublay u balak ban tip ya kata. Lada udang la hang ningin yu i ba ublay utenju ya u Abraham la udang scam ni em. La ni la udang kok ngu ni em. La udang bu ni em ya ublay hakmat do jung jing em jong u. Henry ngi yu i ba uni u Abraham u bat scam ya ka jing kular. La ni kata ka jing yete ka ba u udan bat ublay. Ku mengloong. Lada u Abraham ujiat ban satla lani ban kernga ya ka jing betha jong ublay ru onom dan menu batip. Lada ujiat ban ri ya la u jong ukhun ru onom dan menu batip ba ula dep ban satla ya ublay. Lada ujiat ban yat lat na ka jing kwa jong ublay ru on tip tang ma u bat ublay om dan ki weiru ki ban tip. Henry uni u Abraham u kuloy ban IT
bat ban ken du no wat ya kata ka bau it ru hang ni ru u Abraham shim la syarem ya kata ka tes ka bau blay u tes ya u job ya kani ka jingya le ru namar ulang ubriu jong ublay ka ei ka bangi yo iling ba jong kani ka ktin ka jong ublay ka long ba manga bat mangiru ngidon laga jong ka ere ke ei ka bangi ngi iet ka jing em jongi ka jing kali ka long ngi kloy ni em ban IT kita ka baro ban ko ngu ye ka jing betha jong ublay ka jing kali ka long ngi la ni em ban e no e kita ki e baro ban ya na ka lenti ka jong ublay ban la ban pen skob ha ye ublay don shibon ki e ke bangi haban du no ha ke jing em jongi don shibon ki e ke bangi haban kendo thala no tang ban yo kres ban yo ye ga thong jong ka jing em jong ha ba jong phi namar kata ke e ka bangi don kam kalong kumbau Abraham ule u job ye gi lightly ki tes ha ke jing em jong u namar ba usyanya namar ba usngap ya ka jing karen ka jong ublay ya ka jing ya lenti jong ka jing em jong ha ba jong phiru ngiru ngin mat ya ki jing ya le ka babun ka jing em ngila ban ongi mat ya ki tes ki babun ki ba ublay u persang ban tenju ya ka jing em jong ha ba jong phi la ka jing kali yang ha ba yangi ha ba kum ka ni ka step kalong hatung ngila ni em ban job kumbau Abraham u job ya ki jing ya le ki ba wan ha ka jing em jong u ban job ngidon kam ban shania ha ublay ban job ngidon kam ban phai sha ublay ban job ngidon kam ban yu yang scam lani ban yo snow ya ka jing kren ka jong ublay haman la ka sngi jong ka jing ya lenti ka jing em jong ha ba jong phi tu ublay ni rap namar kata habangi ya ye ka ni ka perthai ka bang ngimtip ka ei ka ba up ye ka jing em jongi ngin ya daga jinget ha ublay ngin ya ru kom ki nong job persha ye ka jing snow ha ba ka perthai ka don man terwa bat ngin ya ru da ka ba ya yang scam klem da klet no ya ka jing kular ka jong ublay par ublay upen kan mau yangi habangi ngila ban yang scam ha ka jing kular jong ublay unkir khu yangi kumangi yo i ba habu Abraham u yang scam ha ka jing kular jong ublay u ya ka lenti jong ublay u yo ma ha ka jing kir khu ha ka jing ya lenti ka jing em jong ka long ka jing pen kan mau yang abat yang ngiru ka di step baka badon kam yangi kalong bangiru ngin yat ya ka jing em bom tip jongi daga jinget ba daga jing yang scam daga ba shanya ru haki kular ki jong ublay uni rap yangi namar kata lingba jong ka ni ka khumor ha ka ni step ba bangin ya lenti ru i ka ni sngi ngin ken mau ba ba ki jingele ken wan ngin ken mau ru bangi don kamban job ya ki daga bor ka jong ublay unkir khu na ka binta ka buram jong u amen tungin ya phai si ublay ka jing tuai sa si sien pat ko kan rat ba ko dor ngi ban ai ngu ya me lingba jong ka ni step ha ka ba me au ublay bi i me la pen yo yangi ka ni ka por ka ba ko dor bat kham tam au ublay ngi ai ngu ya me la pen sngoru i ka ni ka khubor ko tran ji su ba ko dor ka ba de ka khubor jong ka jing job jong u Abraham ko kan rat ba ko dor ngi haban ya lenti ye kan sngi ngi haban ya lenti ye kan jing ya lenti jing em jong ye kan sla khando ko tra ka jing ya lenti ka bang yim tip ka ban up yang shibet ka ban up yang la shai ko kan rat ba ko dor andre ko pa ba ko dor ya rap yang bang ila ban nget hame ngin ya ru da ka bang nget scam hame au baby it ngin yang scam ru ko kan rat bi it haki kular ki ba memela kular ka jing em jong ko kan rat ba ko dor ya rap yang namar kata kum gi khun gi jome ko kan rat banginang la ko try ban ya yang jing ya lenti jing em jongi da ka ba phai lagi khmat jongi ban wa ni ka khmat ka jome ba bangila ban job ki jing le jong ki jing em da ka bor ka jome ko kan rat bi ya lam ye ka jing ya lenti jongi leng ba jo ki sngi ko kan rat bi ai ngin job try ye ka jing le ki ba bon ki ba wan ha ka jing em jongi leng ba jo ki sngi ngin job ko kan rat bi komba u Abraham u job ye ka jing ya lenti ki jing ki ba wan ha ka jing em jong u ka buram ka jing u baro ngi ai sheme ko kan rat bi namar melong u ba dei ban yo ye ka buram ka jing u baro ha ka ba wai no ru jong ka ni ka jing slok ka ba ling kwat ling ba jo ki step
tu ai ba ka jing ai ai ka chuma uchi su kris ba utrai kan yai tu ha ka jing em jongi ka jing it ba jong blay ba long pa lem ru ba jing so jing slok ka jing pin shat bor ru ka jong min si makhot ai kini ki belong lai ha wei blay kini ai shong sa shong dap kra hai bat ni kini ai tu kini ki jing ker khu ha ka jing em jongi na du menta shudu ki arta bom ju ru amen